Kejantia National Council JNC minta kasing palay po kajing lam jong President Rangba kaseng uba sambor mi lingdo haringkat u General Secretary Wanshwa Suting lembat kidu khot jongka kilalet ban turkan san sha phalau ka office stray kam ka JGDC ban pen urlong no iki jingdawa kenra trading license iki barjala ba debian ban pen tray kam no ya ktien penar hapo ka yeng dorbar thawan ka district council nakaliang kitu khot jong ka JNC nadu kapor kharoi bije min step kila pelong sunan ka jingshong kalan mongor a ringkat ki plakar bat ki jing perta penram ya ka jing telot kerukam trekam jong ka JJDC u president ka seng ha ka jing crunch ki lar pathai kubor lo ong ka ni ka jing khi ba jai jai kalong kum ka tak ka jing sngo si hadin ba ka seng kla dapan pha jing tho show ba dapat ya katanat kai pateng bat kumju show CM ka council halor ka jingyolat ki barjala ban seng ya ka kamai ka ji khamtam shapo ka district East Chandil district ulong kani ka jingyolat ki barjala ban seng ki dukan kelala ban kata ya kalawai ka rilum jantia na mar ki khun samla menta ki don hapeng ka jingkodo kam kodo jam khamtam ban yo ya ka kam sarkar kumta ka seng kala daban ujor ya kani syaka JGDC ban le ya ka badan kam pat pan kenra ya ki barjala henry hadu kini ki singi ka council kam shimla le e satya kani ki jinga ki kalong kum ka jing kersiu thia ya ka JGDC ka bala bu jing ma ya ka rilum jantia na ka jing wan rung kerthap jang ki barjala khamtam shapo ka East Chandil district ong utay president Yo Mandari Imslim agency dia. Imslim Yo Mandari Pengkatia District Council Yo Mandari Ya seberang Iwala ke district council tuat ko kita tahu siap yang ignong region dia mango hagwi nego ski dau do ika pai chagi wi state kajingwan yang i do kat ko pen khai dia ya gini ki MDC ki watlot ki MDC ko yo thia nei meta yonga yong pi pai ba te kamte ibu ya kajing penrem haplau yang di district council wo kriat yang bruno gi nado mestep mentawi wo le gi ye kam wo kam pajba de pen kubu da eu ya kata gi ikhtiar kata gabor wo le gi ye ji to wa ga kam yada ya upai penar yang i wo im papo di jantia kam tenton kepai slogan ni district council down Muslim region dia mo district council district council district council district council district council district council Muslim region dia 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 Penkatia ikan bisi, penkatia, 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 district council, district council, district council, district council, district council. Kajing itu wakini kajing wan yang ke JNC open man ya kini kajing iki kawakian maha kam kedak kawa open power kajing selsi kawakro yang i kam kajantia National Council aki kawa open selsi i kam kesen to haden wa i kam kesen ha uni usnem wa dedep ha i yaki ardli kajing tho kate to kawi cha em yang katret wa arwan da pai cha UCEM akawa hejing itu wa kejing yolat yang kibar kejing kharoy yang kini ke kamai keji yang kibar jelah po kini ke ri jantia ka maya ka yang i khamtam la da khar unbi cheta po East Jantia Hill district yuna kawi kesngi nang mi nang kharoy ki dukan yang kibar jelah ta kini himan nga ka wakta ya ka menret ke paten yang ke ri jantia ka maya ka yang i khamtam hakam kini kipor wa ki khon khonro
MG perdi ke jing kerdo kam kerdo jam ke wakro bha ne bha la de ckai do ki kra sarkar la ka uman henre la de phai cha ki business cha ki khayi khaba kam ki da dukan da dukudo la yo da dap ki bar jalla i kam ka sen da thoi cha ka JHADC wo khnra ya ka trading license kam kini ki bar jalla ki om ha kalen ke resign tia henre hedon ne singim puyo ai ke jubab ta ka ar ke jing tho ka wo de bu to jing to wa ka kiten penar ne pha kam de TV ha usne 8000 ar phubi ka JHADC de pass go ya ka resolution wa o timit na ya ki dak tho jantia wat ya ki ni ki dak tho de publish la de penmi la ha ka Meghalaya Kazat henre ka wa snaw si ong wa don ne ke singim pam pangkra kam ya ki ni ka resolution ti de bu la ka jing do wa ha ka JHADC wo penman sa ka bi ka special session ka jing to wa open man no ya kiten penar untuk de dokam kiten ki wa hoy klam po ka JHADC re penman ki da ka official sendon baru penam kam la ki ni ki dak tho jantia langba ki department ki repair yang ka JHADC ta ke ni to ka daw ba ka wa penman ni kam ka JNC wa wan penman ya ki ni ka jingi ki ka wa jai hai ni hikmat office yang ka JHADC ya ki ni ka jingi ki da penman ni ka surprise le ne ka wa sendet ne ba kenang yo kursu thia memban hini yo penrem le ne yo penmi kenu ka jing klumar han re ka wi dan hi ka jing temu to wo kursu thia ya ka JHADC ne benta ka jing mentoy ne benta uman sekiat ko kata kanong yeda ye ki ripat na kini ki hapat ki wa wan thlep na ki tuan ki state kini to ka daw ba ko wa peman ikam ka JNC wo mi chekmat wo peman ne kini ka jing ki ka wa jai